Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Unang ilam jong ka AICC hajilau Dr. Chela Kumar ulat her ya ka sarkar MDA bayalam da ka NPP halor ka jingbam ler ko kom trekam jong ka wad hadin chief house nem bakidan ha ka bor synshar u Chela Kumar ha bakren ha ki jingalang ka balong ha kongres bahwan ula takran ya ka NPP watla ka ya treilang bat ka BJP hynrei hadu menta wat tang ban pynrung ya ka tien Khasi ha ka kernit bapra jong ka riti synshar jong kari kam shimlal na ban pen ulong satya u Dr. Chela Kumar ulong ka NPP kalala ban ai daw kumni kumtai hynrei balik kim la ban pynrung ya ketien Khasi ban garu haga khanit ba prawat hadin shiphaus nem bakiladan hakabor haga ni kasingi u Chela Kumar ulai men semi ki kyrteng ka kongres ki ban yakhunya ka election MDC baki day ban trai shitom namar ban yo tiket ka day shibenta ka jingale hynrei ban job ka election ka day sa shibenta ka bakong santam ulakit bokru ya baroh ki kyrteng MDC ka party ki ban yakhunya ka election sya ka KHDC ban JHDC ka ban long ha ka arpoi tri jong rempang ar hajar posan ban wan hago jokopor u Chela Kumar ulong bo menteri rambado barim kari ubalaklat u Rajiv Gandhi ulap penne ya ka 6 schedule habaki wanra ya ka panchayati raj hakari namar bo smutho baka panchayati raj kamyaha bat ka 6 schedule u Rajiv Gandhi ya bawanra ya ka panchayati raj hakari ula kadaw syai baka panchayati raj kaya pher bat ka rukam hangni hajalam meklaya ka khambha panban banya ka panchayati raj hakari bat ula penne ya ka 6 schedule long Dr. Chela Kumar.